Barlok baro, tungin ya pai kendian, syapang longkmi kasi, bat inong tokot baningkong na pedeng kikentai kasi, bat kakerteng jong i kalong, ikong Sydney Tham. Katu kat ni syapang jong i, lese don na pedeng jonga jong pi, kibom patip lane bana syapang ke jong i. Lakha ya i hanong saulia soara, haga arpo altarik ubenai maj, hag senam karpras pa propulai. But ila klat no haga kat artarik ubenai Februari kat kandai spa nrupusa. Kane kalong kat kum gajing itu kibahayeng hasam jong i. Ikong Sydney Tham idairu ikon banengkong jong u Reverend Morka Joseph Khan. But ipersa terai umelong sosotam. Iwan nagayeng kabadon katwengut shipara. Ikong Sydney Tham ila terai bon keli kikam. Kakam kabanengkong ba itray kalong kum kanong hikay. Bat ila hikay ro akisnong light lingkon mayrang. Bat syabar nagari kasi jong iru kumjo. Kabakentop ya kalushay hills, halung lay bat aizal. Idairu missionary banengkong banlet syakari lushay. Ilong kaway na padangki kentay kasi. Banengkong bantray ya kakam nas hasilong. Bat letray ru siya ginong gandang. Idan laingut kikuan kiba hab ban ri ban sumar namar gajing bom syong bom sa ringkat ukpa kumta kalalong gajingkit bat kalengkor kabakia ha gajing long kmi long kpa ha ban pensan perengba bat penang pensta ila kikuan syu nalor ka kamnas ba itrai ila dairu ban sumar ila ukpa u Reverend Morka Joseph Khan u bapang yap silyang hadu ba unda tiano junom bat lautrai. Kini kilengkor kum kanong hikay, ka missionary, ka nas, ka kmi, bat ka khun yala ukpa. Kilalong ka jingban kya yai. Penban lakat kata ka jing kya, bat ka jingbun kam, idang la ban le sa ka wepat ka kam ka bakraw bat ka bakordol shikat lay kata kalong, ka kam thokat. Ikong Sydney Tham, kum inong thokat kasi banengkong nadu kasnam kat kandai spa lai pusang ila penmi ya kakat banengkong jong i kabai ai kerteng ka jingplet ya ka kitab jingpen pang jong u Yohanes ila tho ya gani kakat ban yarap i ka babon ki para bangai ban snutu ya ka ktin ublai ban la ban le kat ya gani kakam klam da pentebet ila de ha ka ba pule theology kamdei kakam ka basok penban ilala banle ye kata kalong kakam kabarat ba shisha hadu kata kakot kabaar kabaila penmi kadai kabaai kerteng kasalwat ukhasi bat ka Christian era kabaila penmi ye kene kakot hakasnam khat khandai spa san pusan la banong ba kakot nengkong jungi kalong kakot commentary bat kene kabaar bat kalong ka theology ha kene kakot ilapan pau ilade ba idei iriu idri badru start perkhat chapang ublai ha kene kakot ikong Sydney ilakan ta charut ya ka rukam pet iban kinongwei khamtam ki pharang ya ki khasi wat hadu mentaru yang ila junyo ben daki wei kum kita ki jangli kabamut ki baem shakhau shabata lane kiriu khau ikong Sydney ilakan ta ya kane dakabaong bangi dei ki khon binong bishan basyong hakaputai ikamru bakum kajat benriu ni ki kasi nidan kajingya dai baka esta kasiem jong ka testament bareng la ban kedau hangne ya ka ktin India la syam balatho haka kitab esta ipen seriem kumta daka baringnya nakarukam shimjan naka kentai kasyat purim ke estal hendai bat kasyat sub mensem ha ka bai dai bat ka rukam yashat kan thai shinrang bat karyam ka bai ba ipu ipeng kumju ro ka rukam thung mau kum ban pensa jingkan mau bat ya ki wei dai kum ka briu ka bala he lasan ha ki por ka thma ba banengkong bat baar ujumai ba bat ka jingele ban penyo jing lai lo na ka senshar phareng ikong Sydney Tham ingait kumba ublai ula penlai em
ya ki jeu lengba ke Esther kumta ublai ula sumar ya ukun kasi kara hak thmaba benengkong bat baar kumba ublai ula penlait im kumta ka deiru ya ki rang samla bodan buram kari kin IT man sngob ha yalade namar kari ban lait naga jing thombeng unong wei nong ar kum i nong thokot benengkong ila pen pau ru yalade ba ilong kata ka melung idri kariunget Kristan ba shisha kariu pule Bible bat ka feminist theologian jong ka tokapor la nyau kwar ya i bat ya ki jing tho jung i da ki start thokot khasi kane ka jok menta la penrung ya ka kerteng jung i ha ka thiar ki nong thokot khasi da uba ke w nong rum ikong Sydney tham ila le bon teli ki kam ke ba pensana me ka kerteng jung i kum kanong hikai ka missionary ka nas benengkang ka khon basngu bat ka kmi ka bala bayai bat khamtam e ka nong thokot benengkang nabdeng ki kenthai khasi ikong Sydney long ka nuksa ka babyang bat ka badai por e yangi ki long den menta ban perthu bot bat ban sngam ya ka jing ong jung i om bangin ong kamat yadap Henry ngidei ban le ai namar ka jingai bat ka jing i yala kari kato kalakot ka khana lengkot syapang ikong Sydney tham ngangai kan long ka jing mentoi na ka bata jung phi ki bas ngap ya ka khana jung i khuble shibon uble nangar khu ya phi